Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Katanat Torbari lani ka Union Home Ministry kalakarpat yak Central Bureau of Investigation bakan Tohkit Halor ka Jingïap jong ki arngot ki badai shibahayeng dangshen hahariana kata ka Rosy bat Samuel sangma ka Rosy kalaklat ha ka hospital kabadon ha Gurgaon ha ka arpusaw tarik ujelio ar hajar arpuai hadin ba kaladon Jingïap kadba Samuel ubadai ubahayeng jong ka Rosy bat ubala subas niu ba ka Jingïap jong ka Rosy kadai namar ka jingbom sumar janai ulayakan roy bat ki doktor bat ki nongtrai ka hospital ha ka arpusan tarik ujelio ki pulit ka Delhi kaliyo Jingïap halor ka Jingïap jong Samuel ki bahayeng hasam jong ka Rosy kala keno ba kalaklat namar ka jingbom yo ya ka jingsumar ka bapaka na ka hospital bat ki keno ru ba kaladon ke jingle sniu shalendet ha ka bayadai bat ke Jingïap jong Samuel